แต่เป็ดงันเป็น EAP กันเนกาdawai yang dikan dawai yang dithot kabang la depset da kiken bat ngala thep haune kulong kayadai yakine kiba mi yang dikan yang dithot hakapor ba philech sejan joka dingkan lane dingthot bat haba ka met jongphi kamyahap kasnam jongphi kamyahap bat ka dingkan tegumta kala ban siat ya phi bat phila ban mi khnyang baro shirin yang ka met bat kidur khmat te haba phi mi khnyang kumta haba siat na ka dingkan na ka dingthot te phidi no da kane ka dawai te ke raban pen khoj biang ke raban pen jem biang ya ka to ka nyang dingkan bat ya ka to ka nyang dithot haba phi mi ha kidur khmat ha ka met karan yang ka jong phi barakawai te kay rap ha kane badlada phi sngodon kam ya kane kadwai phila ban yo na kadukan jonga kawai kadon hayo no stoin bat kawai kadon hang ne ha jan chlong badlada phi kwa ban tip khambnia phila ban chukli yang ha ka comment lani phila ban supun ru yang ha une un number reu khnai not khnai du sau ar nyau lai nyau reu khnai not khnai du sau ar nyau lai nyau nan sabu ru ya une un number hapo ka description phin sayu I hang to bat phila ban phun yanga ha kana kono por ka ba phis ngodon kam te tangkat ne nga ngai bat phila sngu tho khublai shibun